Te nyngkong na shap nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga, M Ardon Channel. Te para ri, aïu shuh ngi don ban ong, aïu shuh ba ngi hap ban pyrkhat na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te para ri ba ïeit, nga ai khublei khamtam ïa ki viewers ki jong nga kiba shait sngewtynnat ïa ka ban peit ïa kine ki video ki jong nga, kiba ïarap ban subscribe, ban like, ban share ruh ïa kine ki video ki jong nga. Nga ai khublei kyrpang ïa phi. To U Blei ka jingsuk u don ryngkat bad ka ïing ka sem ka jong phi lem bad ki kam ki kti ki jong phi. Te ki mat kiba nga kwah ban wanrah ïa phi ha kane ka por kaba mynta ka long, ki don ki briew kiba wad phoi, kiba wad dong, kiba kynnoh, kiba kynthoh ïa u Bah Ardent. Ki don ki briew kiba kynnoh, ki don ki briew kiba kynthoh, ki don ki briew kiba ñiewpoh bad kiba pynrem ïa u Bah Ardent, nga ong ïa phi. Ki don ki briew. Te nga ngeit skhem ba bun na pdeng jong phi phi la ïohi ïa kata kawei ka video kaba pynmih uwei na ki khynnah samla uba beiñ uba kynthoh ïa u Bah Ardent haduh katta katta, haduh bym nang shuh ban kren ban ong ka jingbeiñ ka jingkynthoh ka jong u ïa u Bah Ardent, nga ong ïa phi. Te kane ka jingkynthoh ka jong u ïa u Bah Ardent, nga ong ïa phi, kam dei kaei kaei. Ïoh lehse une u briew uba kynthoh ïa ka Voice of People Party, nga nud ban ong ba u dei u briew bym don jabieng, u dei u briew uba nang sah kale. Hooid, uba nang sah kale, nga ong ïa phi. Namar ba kat ka jingthrang, kat ka jingangnud jong u Bah Ardent ban ïalam ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, nga ong ïa phi, dang shah kynthoh. Dang shah kynthoh. Khamtam lei, khamtam lei ma ngi ki paidbah. Khamtam lei ma ngi ki paidbah, nga ong ïa phi. Ngam shym kdew kti ïa kino kino ki party, nga ong ïa phi. Kita te ki la kynthoh beit ïa. Te khamtam lei ma ngi ki paidbah, nga ong ïa phi. Haba kat kine ki nongïalam kiba ngi ïoh, ngi dang kynthoh te phi, kam dei phi kata ka kam kaba suk, nga ong ïa phi. Kam dei ka kam kaba bha, nga ong ïa phi. Namar ba ngi i ba ha ka Voice of People Party ïa ka jinglam khmat jong u President jong ngi, Bah Ardent Miller Basaiawmoit, shi ka politik ka jong ki, kumba nga kren na ka por sha ka por, ka dei ka politik kaba kyntang, kaba khuid, kaba la shuh la shor ka jingduwai. Kiba kwah ban ïalam ïa nga bad ïa phi ha ka politik kaba shit kaba shai. Kat ïa mynta ngim tip ki skim ki lun, ngim tip kine kitai, nga ong ïa phi. Ki shu jah klep. Kaei kaba ha jong ngi u paidbah ka la shu jah klep. Khlem da tip. Dei halor kata ka nongrim ban sa mih ka Voice of People Party, nga ong ïa phi. Lada kine ki briew hapoh ïa ka jylla ka jong ngi, lada ki la pyndonkam hok ïa ki skim ki lun, ki la pyndonkam hok ïa ka hok ka jong nga bad ka jong phi, yn jin ba ka VPP kam mih pyrthei shuh. Dei namar kata ka daw ba ka VPP kam mih pyrthei. Kito kiba shait beiñ, kiba shait kynnoh ïa ka Voice of the People Party, kiba shait beiñ khamtam ïa u Bah Ardent. Khein ba kum ma u phim nym lap. Kum ma u phim nym lap, lada phi leit wad ha satlak ka pyrthei ruh phim nym lap. Hapoh jong ka ri Khasi ka jong ngi, nga ong ïa phi. Kito kiba shait smat ban beiñ ban kynthoh ïa u Bah Ardent. Katno ngut kita ki MLA ki jong phi, katno ngut kita ki nongmihkhmat ki jong phi kiba la shah thngan na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ïathuh ïa nga mynta. Katno ngut, katno ngut kiba kloi ban aiti na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, hato la don proof? La don. Nga nga don ka proof. Nga nga don ka proof, nga ong ïa phi. Nga nga don ka proof. Wat nym kheiñ kai bad ka Voice of People Party, wat nym tim ïa ka Voice of People. Ki briew kiba tim ïa ka Voice of the People Party, kiba kynnoh ïa u Bah Ardent khlem nongrim, nga ong ïa phi, ka jingsaja kan lap ïa me, bad ka jingsaja kan lap ïa pha, bad ka jingsaja kan lap ïa phi. Kynmaw bha ïa kata, nga ong ïa phi. Wat nym beiñ kulmar, wat nym tare lumar, wat nym tare ruma, nga ong ïa phi. Wat nym tare ruma bad ka Voice of the People Party. Kam dei ka jingpynroi ka jong nga, kam dei ka jingpynkhlaiñ. jingkhlem ka jong nga, kam dei ka jingai jek ka jong nga, hynrei ka dei ka jingshisha. Ka dei ka jingshisha de. Ka dei ka jingshisha. Hana ki ong u Bah Ardent u kup ha ka dur jong u langbrot, u kup ha ka dur jong ki Khristan ban ïalap election na bynta ka ri ka jaitbynriew, ki u pynbiej election. Ha? Pynbiej election. Kam dei phi kumta. Phi dei ban sngewthuh bha bha kein. Kam dei kein kumta. Phi dei ban sngewthuh bha bha te. Kito kiba beiñ kiba kynthoh ïa u Bah Ardent, ki dei ki nongbylla de. Ki dei ki nongbylla, ki im ha kaba bylla, ki im da kaba kamai kajih, kata ruh kim sngewthuh, halor ka jingkiew dor jong ki marbam ki mardih, halor ka jingkiew dor jong kine kitai baroh khoit. Da phi phai sha ka pang ka shitom, da phi phai sha ka pule puthi, da phi phai sha ki bai kali bai motor, da phi phai sha ki khaw ki kynsuh, da phi phai sha kino kino. Kumba nga ong everything. Kumno phim sngewthuh? Haba kat une u nongïalam uba ngi ïoh ruh phi dang beiñ phi dang khoh. Ïoh lehse une u briew u la shah thong pisa ruh ym lah ban tip ïa kata. Balei phi leit pynthoh bria ïa ka Voice of People Party, nga ong ïa phi. Lada phi pynthoh bria katba pynthoh, lada phi kynnoh katba kynnoh, lada phi leh katba leh ruh, ka Voice of People Party kan ïeng rasong. Kan ïeng rasong. Bad nga kyrmen skhem ba kan ïoh ban bat ïa u Lakam. Ynda ma ka hi ka la ïoh ban bat ïa u Lakam, ong ïa phi, yn sa star lut ïa ki state, ong ïa phi. Ïa u state yn sa tai lyngba u prah, nga ong ïa phi. Phi hap da tip bha ïa ka nongrim ha shuwa phi kynnoh. Lada phi kynnoh ba u Bah Ardent u bamsap, hap shai ki sabut ki satar. Lada phi kynnoh ïa u Bah Ardent u pynkylla, u kwah ban synshar donbor ha ka dur jong ka, ha ka dur dang ba la ïalap ktien Blei. Phi don, phi hap ban pyrkhat bha ïa kata. Hooid, ngi im ha ka pyrthei ngi hap ban im ryngkat bad U Blei de. Kito kiba shait kmen ma ban kynthoh ïa u Bah Ardent, u la ïalap lyngba da kaba pynshongnia da ki ktien Blei, pynshongnia da ki ktien Baibl. He? Haba ngi im ki, haba ngi long ki Khristan de. Haba ngi long Khristan de, ngi hap ban pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngi hap ban pyndonkam ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei ba kiwei kiwei ki ïaid lait na U Blei kein ban sa jot ka ri bad jaitbynriew ruh, nga ong ïa phi. Ki ïaid lait na U Blei. Haba kine ki nongïalam jong ka Voice of People Party ryngkat ryngkat bad ka ktien niam, nga ong ïa phi, kin ïaid bad ka ktien niam namar ba balei ki ïaid bad ka ktien niam, balei ki ïaid bad ka Baibl, balei ki ïaid bad ka jingduwai, nga ong ïa phi. Namar ba ki da sheptieng ïa U Blei. Kaba nyngkong kata ka dei ki sheptieng ïa U Blei te. Sngewthuh. Ki sheptieng ïa U Blei. Namar kata ka daw ki ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingduwai, ki ïaid ryngkat ryngkat bad U Blei, nga ong ïa phi. Namar ba kumba ki ong, ka politik jong ki ka dei kaba kyntang. Sngewthuh, kyntang. Phi mut ba tang namar ba jingpolitik u briew u jakhlia. Ka shong ha u briew kata. Ka shong ha u briew. U don u briew ba tuh, u don u briew bym tuh, u don u briew ba dih, u don u briew bym dih, u don u briew uba rit, u don u briew uba khraw, u don u briew uba ïong, u don u briew uba lieh. Te kumta kein ha ka politik ruh. Ka politik ruh ka long kumta. Ka don ka politik kaba ïong, ka don ka politik kaba lieh. Lada phi kynnoh katta katta ïa u Bah Ardent, nga ong ïa phi. Phi kynnoh, phi kynthoh ïa u Bah Ardent, ym phi kynnoh ïa u, ym phi kynnoh kynthoh ïa u, ka dei kaba phi ñiewbeiñ na bynta ka ri bad ka jaitbynriew ka jong nga bad ka jong phi. Ka dei kaba phi ñiewbeiñ na bynta ki khun ki kti ki jong phi. Ka dei kaba phi, ka long ka jingtim na bynta ki khun ki kti ki jong phi, nga ong ïa phi. Namar ba, balei nga ong kumta, namar ba ma ki ki la pyrshang ban ïalam te ïa ngi, ïa nga bad ïa phi, sha kata ka jingbha. Ba ngi tip ba ka politik ka long kata kaba kyntang, ngi tip ba kata ka politik pleng ka long kaba kyntang, ngi tip ba ka politik ka long kaba bha te, kaba bha. Sngewthuh ïa kata. Da beiñ katba beiñ ruh, ma phi ki nongbeiñ, phi don tang katno ngut eh? He? Phi don katno ngut eh? Ma ngi kiba bun, nga ong ïa phi, ngi kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ngi kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Namar ba baroh ki kam kiba mynta, nga ong ïa phi, ki sdang lut bad ki shah shrah lut. Dei namar kata ka daw nga kyrshan bha bha ïa ka Voice of the People Party. Ha nga, da phi tip da ki lak da ki klur, ka pisa ka jong phi ki spah kin ym shong dor ei ei ha khmat ka jong nga na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, nga ong ïa phi. Hai, na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, nga ong ïa phi. Dei namar kata ka daw, naduh ba mih u prah, dei na ka daw ba mih u prah kein ba ngan sa pynmih ïa kane ka YouTube channel ka jong nga ruh, namar ba nga kwah ban kyrshan ïa ki, namar ba nga i ba dei tang ha ki ba don kata ka lawei na bynta kata ka pateng ka jong nga bad ka jong phi. Wat ïa U Trai Jisu la shah pynrem khlem pop. Mano ba sa pynrem ïa U Jisu? Ki dei Khristan ne em? Te mano ba pynrem ïa u Bah Ardent? Phi bat bad ka Baibl, phi pynrem ïa u Bah Ardent, phi tim bad ka sngi ka sam, phi pynrem ïa u Bah Ardent, phi pule bad ka Baibl artat. Ka dei ka jingtim, wat nym pyndonkam bakla ïa ka ktien ka jong U Blei, nga ong ïa phi. Ka long ka jingtim. Sngewthuh ïa kata. Te para ri khun jong u Ri Hynñiewtrep, ngin ym sngap ïa ki khubor jong ka khlieh jong ka tnat. Ngin ym sngap ïa kata, ïa kita kiei kiei, nga ong ïa phi. Ngin tur beit shakhmat tang kawei, ngin tur beit shakhmat, ngin ïa tylli mlien kawei. Ngin ïa kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Bad to ngin kyrshan ïa ka Voice of the People Party ba kan sa ïoh ban, ba kan ïoh ban bat ïa une u lakam, nga ong ïa phi, ba kan ïoh ban sar lut ïa kata ka bamsap ka bampong, kan ïoh ban sar lut ïa kita kiei kiei, nga ong ïa phi. Dei namar kata ka daw para ri, nga ong ïa phi, ki khun jong ka Ri Hynñiewtrep, nga ong ïa phi, ngin kyrshan rangbah ïa ka Voice of the People Party. Ha kane ka MDC kaba mynta ngin pynjop vote ïa ka Voice of the People Party. Hangta ka ïa thad syndon ban ïa beiñ ïa ka Voice of the People Party, nga ong ïa phi paidbah dei ïa. Tang kane ki video ka jong nga paidbah ha kane ka por kumta. Khublei shibun bad khublei shibun, khublei shibun. Kine ki message ka jong nga ka long, nga la dom palat, nga la garom palat namar ba halor ba ki la beiñ palat ïa u prah, nga ong ïa phi. Kat ïa u prah uba dang kyrpang, uba special, u prah uba kwah ba rat khoh ïa ka bamsap ka bampong ruh ki dang beiñ, ki dang khoh, nga ong ïa phi. Kam pher, la phi beiñ, la phi khoh, la phi long katba long ruh, u prah u dang kynjoh. Ter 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 shakhmat. Step by step u dang kynjoh shi kynjoh, nga ong ïa phi. Te tang kane ki video ka jong nga ha kane ka por kaba mynta. Im slem ka ri, ka jaitbynriew, im slem Bah Ardent, im slem VPP. Ha u prah, ha u prah. Khublei shibun.